kan long le se ke jing kerku bat ke jing mentoy ke bakrawi ki Nongstoiñ yo bat ki nong wan yo bahadin ba ke HNN kalayo ban pen I ke khubor ha bai de bat ke jinglong jingman jong ke yo Nongstoiñ hakini ki khindiat sngi balala man ha ka sngi tho ding jong ke tayo pat UMLA ke Nongstoiñ uba makmelan bersat Ryngkat ki engineer ke Tnad urban affairs jong ke sarkar jela daga jing sngewbha kila lej ban Jurip ya ke yo Nongstoiñ daga jing tmu ban pen bha kirki no ya ke te yo ya ke te jing Jurip lasdang naga bynta ba syakmat jong ke yo Nongstoiñ ter seduk pedang yo habaya kran bat kilat pathai khubor naka liang jong UMLA ke Nongstoiñ uloong ba jing tmu ke jong u ban Jurip ya ke yo Nongstoiñ kade helor ban penbhano igilinti ki singken ya kinala bat kiwe ki jing don kam naka bynta ka bit ka biang jong kinong wan yo wan hat jong ke jing le Jurip ya ke yo Nongstoiñ Ryngkat ki official jong ka ba department adu executive engineer Ryngkat baru assistant engineer bari pe ke Nongstoiñ menglo I ba ka condition ke jinglong jingman yo Nongstoiñ belajar katai pelat kamtam ke footpath ki drain ini kita ida penjabok pelat ke yo Nongstoiñ dan agaliang jong aku mau ikhmar wa mele ngale keren bar ka oban department ba mentau snem min hapan pe kerpang yo Nongstoiñ ban ha ya ki drain ki footpath begini kita kan long ka jing pensuk ki pai ba ka ya jing pat kumbang itep ba yo Nongstoiñ ga we ni ki yo di walan wan ra ke jing ai kam ai jam pai ba yo ni than badong jing Nathai giwi wigi office kira ban aikam ekan nungot. Kayu Nongstoiñ ngi mudagi hajar bar ispangut di aikam iki paiba. Nadu uba pule bar ubam pule. Nadu badon kedan bar bom dan kedan. Henry lada ngipe jigi wei par kilat. Dan pe jigi wei par kilat kilenti. Kumno ban wan ra iki jing bha jo Nongstoiñ. Hakini sedam baladap ni persangi ban keren bar soka megana. Kumno bagin pe kerpang iki Nongstoiñ kali ke yo kebla remtam. Kabaki paiba man gasngi ki song dukan man gasngi ki ya yo ya hadang tu tega jing don kam em ta nagling ka soka megila hapo ka jing yalam jong ni ka soka ka jing MDA government metaba min haban le Jurip ya ki nugi kam ki badon kam man pha ka report government man pha ka proposal ke government khnang ba ka soka ka la ban yo le ai teng baga department juga industry department nagaliang jong si makinis na baladap ngila pha ka proposal nagaliang ka industry department ka la pha skibor jong soka ba jrong pat meta gidang ab ya ka approval naka state government la ka jid di ke Nongstoiñ ban long kum ga we ni ki oven hat